Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ïa ka music video ba la ai kyrteng Ngan Ïai Pyrshang yn sa pyllait ha ka 23 tarik jong u bnai Kyllalyngkot 2021 ha ka YouTube channel kaba la ai kyrteng Remedy for the Soul. Ngi don hangne lyngba ka Batesi TV ban pyntip sha phi ba ngin pyllait paidbah ïa kane ka music video kaba kyrteng Ngan Ïai Pyrshang ha ka 23 tarik Kyllalyngkot ha ka YouTube channel jong ngi kaba kyrteng Remedy for the Soul. Khublei shibun. Ïa kane ka jingrwai la shna bad la pynshong nongrim khnang ban ai mynsiem ïa ki briew kiba trei shitom da kaba ïaid ïa ki jingeh kiba har rukom shuwa ba kin kynjoh sha ka thong. Bad ïa kane ka jingrwai la rwai da u samla Dayan Khyriem. Khublei phi baroh, nga dei Dayan Khyriem, u nongthoh, u nongrwai jong kane ka jingrwai kaba la ai kyrteng Ngan Ïai Pyrshang, ban sa pyllait shen mynta u bnai ha ka 23 tarik. Khublei phi baroh, nga dei Dari Kupar Thangkhiew, video producer bad manager jong kane ka team kaba leh ïa kane ka music video. Khyndiat ngan ïathuh ïa phi shaphang kane ka jingrwai. Kane ka jingrwai ka dei ka jingrwai ai mynsiem lane ka motivational song, mo. Bad nga thoh ïa kane ka jingrwai katkum ki jingshem ki jong nga ha ka jingim, bad katkum ki jingïaid lynti ki jong nga hi ha ka jingim. Bad nga thoh ïa kane ka jingrwai da ka jingsngewkhia ka jong nga shisha na ka bynta ïa phi ki nongsngap. Bad kane ka jingrwai ka kren shaphang ki dieng pynkiang, mo, kiba bun hi na pdeng jong ngi ngi ïaid lyngba, khamtam ïa ngi kum ki khynnah samla. Ha kaba ka por ïa ngi ka dang dei ba ngin focus bha ha ka career ka jong ngi, dei ban focus kumno ba ngin build ka lawei ka jong ngi. Bad don ruh, lehse lah ban don ruh na pdeng jong ngi, mo. Ngi ïaid lyngba shibun ki jingeh, ki jingjynjar, bad don ruh ki por ngi lah ba ngin sngewduh jingkyrmen noh. Khamtam ïa nga hi, shimet u nongthoh, nga mad hi ïa kata kein. Te, hooid, kam long kaba suk ïa ngi ba ngin sdang biang haduh ba sdang ba ngi rem. Mo, ngi mad ki failures ki jong ngi, ki jingshah rem. Te hynrei ngi dei ba ngin ïai pyrshang, ngi dei ba ngin ïai pyrshang, mo, haduh ba ngin poi sha ka thong jong ngi. Te ngi dang hap ban ïa trei shitom beit, mo, hap ban ïa trei shitom. Ngi dang hap ban ïa shah shibun bah ki ha ka jingim jong ngi. Te kane ka jingrwai ka kren shaphang kata hi kein. Kane ka jingrwai ka ai mynsiem ïa ngi khnang ba ngin lah ba ngin ïaid shakhmat ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Khublei phi baroh, nga dei Darren Umwi. Bad nga dei Ngeban Pynshngaiñ Syiem. Te ha kane ka team jong ngi, ngi don lai ngut shisha, te ma nga, ni ba hi jong nga bad u hynmen trai jong nga, u Ryan Umwi. Te ngi ïa ring te ngi ïa leit lang baroh lai ngut. Te ka editing ngi shait ïa leh lang hi baroh shipara. Te ngi shait leh tu ka editing, ngi shait leh nga ngi ka color tu kan. Te nyngkong te ngi ïa leit shapoh ka Happy Red Rooster MMA mo. Te ngi ai khublei ïa ki ruh ba ki la ai ka jaka ba ngin ïoh ring. Te ngi ïa leit sha golf ruh mynstep mo, 5 baje, namar ka long kaba itynnad ba don ki doh ki. Te tang kumta hi ki location. Oh, me kane music video te i la pynbiang lypa i Dari Kupar. Pat kumno ban acting ïa i nongshadong te ka la kham pynsuk ïa ngi ruh. Long ka script te la, shuwa ba ngin ïa ring video te la ai lypa ka script. Te ngi ruh la ïasuk ban ring, o ban tungwan, ban ring kumno, ban tungwan kumno mo. La suk la wan la ai lypa ka script ïa ngi. Te ngi shu ring, shu edit beit tu. Oh, me kane te, Naduh dang rit hi naduh khynnah tu nga smat ban ïa ki kam shon dur ïa ban leh video mo. Hooid kane ka dei ka sien ba nyngkong ba ngin ïa shna ïa music video. Oh, ïa kane ka music video te ka bam por ngi kumba ar sngi te. Ban shoot ar sngi. Te kawei na kane ka video kaba kham pher te ka long ba ka dei ka Khasi motivational song mo. Te nga peit Khasi ym da don ta ka motivational song, ym da don story kan video. Te i Dayun la shna jingrwai ruh kaba long ban ai mynsiem ïa ki paidbah mo ha ka jingeh, ka jingim, te Dari ruh i la shna ka script ba biang. Te da ki peit ki paidbah ruh long ki ïoh mynsiem kumto, te ka story ruh ka la biang bha kan. Ka message ba kwah ban ai paidbah ka long ba sngewbha ban ïa rap ban kyrshan lang ïa ngi. Music video ba ngin pyllait mo ha ka 29 tarik. Bad sngewbha ban pynsaphriang lang. Kumta hi. Sngewbha ban ïa like, share, subscribe mo ïa ka video bad ïa ka channel ban subscribe ka dei ka Remedy for the Soul. Ka khublei shibun.